khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kan long ka jingai mynsiem shuh shuh ïa ki samla pule kiba la shah pynkup burom bad lehse ka nuksa ïa kiwei pat ki samla ba kin don ka mynsiem kut jingmut ban nang kiew shajrong ha ka jingpule ka jong ki. Ha kaba ka Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit ka la ïoh ban pynkup burom ïa ki san ngut ki samla pule lyngba ka jingleh bha ka jong ki ha ki eksamin kynthup ha ka SSLC bad HSSLC. Katei ka jingpynkup burom jong ka KSU ka dei ïa kaba la tip kum ka Wycliffe Syiem Excellence Award 2022. Bad kitei ki san ngut ki samla pule ki kynthup ïa u Kevin Strong Lawriniang na ka Saint Thomas Higher Secondary School Mairang, uba la ïoh ïa ka kyrdan kaba nyngkong. Ka Queen Annabel Basaiawmoit na ka Saint Thomas Higher Secondary School Mairang, kaba la ïoh ïa ka kyrdan kaba 16 na Eastern West Khasi Hills. Ka Daphiñiewkor Wahlang na ka Anderson Higher Secondary School Nongstoiñ, kaba la ïoh ïa ka kyrdan kaba 19. Bad ka P Saraphi Lyngdoh na ka Anderson Higher Secondary School Nongstoiñ, kaba la ïoh ïa ka kyrdan kaba 16 ha ka SSLC. Bad ka samla Elfie Wanniang na Anderson Higher Secondary School Nongstoiñ, kaba la ïoh ïa ka kyrdan kaba phra ha ka HSSLC ha ka Commerce Stream. Ïa katei ka jingïalang pynkup burom la pynlong ha KK Vani Hall, Upper New Nongstoiñ, ha ka jingdon lang ruh u President KSU West Khasi Hills u samla John F Nongsiang, u samla Franklin Syiemliong General Secretary, ki dkhot ka seng, ki kmie ki kpa jong kitei ki khynnah bad kiwei kiwei. Ngi poi sa ban kren ba ngi lap sha ki khynnah ha kine ki por, ki ju don shuh ki por ban sngap kine ki kai. Haba ki kai hapoh skul, ki bun ki pynlut kai ha ki jing ban ïakren ne ban pynlut ki por ba lehkai mobile ne ba ngin lehkai kino kino ba pynbyrngia, hynrei ïa ki jingai jingmut jong kine ki kai ngi klet noh kine. Hynrei nga kyntu ïa phi kum ki samla ba kwah ban poi sha ka thong, ba phi dei ban kynmaw ïa kine kiei kiei baroh, ba phi dei ban long ka bor kiba sngap bad ba leh jingmut ka jingpule. Ha ka jingpule jong phi, phi don la ka jong ka thong, ka challenge jong phi ka dei ban don. Lada khlem ka challenge phim lah ban poi sha ka thong. Namar ngi kum ki samla hi don shibun ki jinglyngkot jingmut jingpyrkhat. Haba ngi ïohi kiwei ki don kiba kham stad ïa ngi, ngi duh jingkyrmen noh. Ngi sngew ba haba ngi pule ïa kano kano ngi ïohi ba kiwei ki kham stad, ngi duh jingkyrmen noh. Ngim don shuh kata ka challenge jong ngi ba ngin ïoh ïa u stok ban kheiñ. Hynrei nga kyrpad ïa phi, nga kyntu ïa phi ba phi don kata ka challenge ban poi sha ka thong. Haba phi don ka mon, ka lynti ka don ïa phi. Kaei ka jingthmu jong phi, phi don ha ka mynsiem ka jong phi. Baroh ngi kwah ban long doktor, engineer, hynrei ha ka jong ka jong U Blei u ai ïa ngi jingstad. Ha kamram jong ngi kum ki kmie ki kpa ngi ai ka jingstad ïa ki khun, hynrei ki khun ki don ka jong ka jong ka jingim. Hynrei kamram jong phi kum ki hep bynriew jong ngi ba phi nang ban jied ïa kita ki subject, ïa kita ki stream, ïa kita ki professional course ba phin leit. Khnang ba kata lawei jong phi ka long kaba phyrnai, khnang ba ka jingstad jong phi ban jied.